Ka seng bhalang Hynñiewtrep Achik National Movement ka la ïoh ban pynlong da kawei na ka jingïalang kaban ïakynduh lang ïa ki nongïalam bapher bapher jong ka seng na kylleng ki district jong ka jylla. Kane ka jingïalang ha kaba ïadei bad ka jingleit tied miej shaduh ka nongbah Delhi. La ong u President Rangbah jong ka seng u Bah Lamphrang Kharbani ba kane ka dei ka wat kaba ar ïa ka seng ba kan leit sha ka nongbah Delhi ban pynsngew sha ki nongïalam jong ka ri ïa ki lai tylli ki mat ki jura jong ka jaitbynriew Khasi. U la ong ruh ba kum ka seng ngi la ïoh ban pynkha ïa kawei na ka shnat treikam ka monitoring committee ban bud dien ïa ki mat ki jura kiba kongsan jong ka jylla. Kum ban shu kdew hangne kawei na ka mat kaban pynsngew sha ka sorkar kmie, kata ka dei ban dawa ILP ban ïada ne teh lakam ïa ka jingwan rung kyrthep ki bar jylla. Bad kawei pat ban ïada ïa ka jingshah klun ki jaka ki puta ha ki bynta jong ki khappud, bad sa kawei pat na ki kata ka dei ban pynrung noh ïa ka ktien Khasi bad Garo ha ka khyrnit baphra jong ka riti synshar jong ka ri India, lem bad kiwei kiwei de ki issue na ka bynta ka bha ka miat jong ka jylla. Ka seng ka la ïoh ruh ban buh sngi ïa ka sngi jingïakhih, kata ka dei ha ka 25 tarik u Rymphang ha ka nongbah Delhi ha Jantar Mantar. Sylla na bang! Sylla ka ri! Sylla na bang! Sylla ka ri! Sylla na bang! Sylla ka ri! March forward! Youth Organization! March forward! Youth Organization! March forward! Youth Organization! Bad na ka liang ki dkhot jong ka seng ki don kiba la pynkhreh ban mih mynta na ka nongbah Shillong, bad ki don ruh kiban mih lashai ka sngi ha ka 24 tarik u Rymphang. U President ba rangbah jong katei ka seng u la ong ruh ba hadien ba ka seng ka la wan phai na ka nongbah Delhi, un lum un lang ïa ki nongïalam shnong, nongïalam seng bhalang na kylleng ki district jong ka Ri Khasi bad Jaintia, bad ruh na poh Ri Lum Garo. U la ong ruh ba u kwah ban pynsngewthuh paidbah ba ha kane ka meeting kaba yn sa pynlong, baroh kino kino kiba don kata ka jingsngewpher district, ïapher seng saiñ pyrthei, ïapher seng, u la ong ba kine kiei kiei baroh ngi dei ban klet noh shuwa, namar ba kane ka long kaba kongsan eh ban ïathir jingmut bha, ban wanrah ïa ka jingïatylli ha ka jaitbynriew. Te hadien mynta ka sngi ba ka CEC ka la shong pyrkhat hangne hapoh ka office treikam hapoh Shillong. Na ka liang jong ka CEC ka la sngewdei ban form noh ïa kane ka monitoring committee. Kumba la ïa pynrung dak ha ka meeting mynta ka sngi. Te ka CEC ka la jied ïa nga kum u secretary haba ïadei bad kane ka bynta. Kane ka jingthmu jong kane ka jing form ïa kane monitoring committee ym dei tang ha ka bynta ba ngin leit sha Delhi. Hynrei ka long ba ngin bud dien ïa ki program kiba pher bapher, lane ki issue kiba pher bapher kiba ngi la shim baroh shi katta. Khnang ba kine ki issue kin ym sbeh. Ngi la ïoh bun hi ki jing ai jingmut na ki riew rangbah jong ka Meghalaya ba haba ngi shim ïa kano kano bynta, ka mut ba ngi dei ban da ïoh kheit ïa u soh. Te halor kane ka nongrim, mynta ka sngi ngi la form noh ïa kane ka monitoring committee. Haba ïadei bad ka jingleit jong ngi ha Delhi ha ka sien kaba ar, mynta ka sngi ngi la ïa pynbeit ïa ki kam ki jam, ngi la long kiba la pynkhreh haba ïadei bad ka jingleit shatei sha Delhi. Te shi kynhun ka don ka group kaban mih noh lashai, bad sa shi kynhun pat de kan sa mih noh ha ka 24 tarik. Te ngi kyrpad ïa ki paidbah ba ïeit eh jong ngi na ka jylla Meghalaya ba ban buh jingduwai haba ïadei bad kane ka bynta. Namar kane ka dei ka issue ym tang na bynta jong ka seng, ka dei ka issue na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, ka issue na bynta ka pateng kaban sa wan. Ngi dang bud dien mynta, ngi leit sha kane ka sien kaba ar ruh na bynta kito ki lai tylli ki mat, kumba la kren i President mynta shakhmat, haba ïadei bad ka ILP, haba ïadei bad ka border issue, bad ban pynrung ïa kane ka ktien Khasi ha ka khyrnit baphra jong ka riti synshar jong ka ri India. Ngi kyrmen ba kane ka jingleit ha ka sien kaba ar, na ka liang jong ka sorkar, ngi skhem ba kan sa ai ïa kata ka jingdonkam jong ngi, kumba ka riti synshar jong ka ri India ka la pynrung dak hangto ba ngi don ïa ka hok ba ngin ïoh ïa kine ki lai tylli ki issue kumba kiwei pat ki jylla hapoh North East ki la ïoh ban pyntreikam ha kine ki snem kiba la dep. Katno tarik phin pynlong kata ka jingïakhih? Ngi la ïoh ïa ka order nangtei na Delhi ha ka 25 tarik. Ka jingpynlong ka meeting lane ka jingïakynduh jong ngi kum ki para nongïalam jong ka seng HANM na ki district bapher bapher jong ka jylla ka long ha kaba ïadei bad ka program ban leit sha Delhi na ka bynta ban leit tied miej tied jingkhang biang ha ka wat kaba ar ïa ki nongïalam jong ka sorkar India ha kaba ïadei bad ki lai tylli ki mat kiba kongsan jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ka jingïakynduh jong ngi mynta ka sngi ka long namar ba ka don kawei ka kynhun ban mih lashai na la ka jong ka jylla bad ka don kawei ka kynhun ban mih la 24 tarik na la ka jong ka ri. Bad kum ka seng ha kane ka sngi ba mynta ngi la ïoh ban pynkha sa kawei ka shnat lane ban thaw da kata ka monitoring committee jong ka seng HANM. Ha kaba ma nga nga long kum u chairman bad i Bah Gabriel Sohlang i long u general secretary bad la jied ruh 10 ngut ki dkhot jong kane ka committee na ki district bapher bapher jong ka jylla. Ka jingthaw jong ka seng ïa kane ka monitoring committee. Kane ka monitoring committee jong ka seng HANM ka long shi bynta ban bud dien ïa ki mat ki jura bad ïa ki issue ba kongsan jong ka ri bad ka jaitbynriew. Namar ngim lah ban len ba ka ILP ha Meghalaya ka la don naduh ki spah snem mynshuwa ha por ba synshar ka British government. Hynrei haduh mynta ngim pat ïoh ïa kane ka aiñ kaba khlaiñ ka ban ïada ïa ka pateng jong ka jaitbynriew, ka ban ïada ïa ka pateng ka ban sakha na ka jingwan rung kyrthep jong ki mynder ri. Dei namar kata ka daw ba ka daw san ka la pynlong ïa ngi kum ki nongïalam jong ka seng ban thaw ïa kane ka komiti kaba kyrpang kaba ngi khot kum ka monitoring committee jong ka seng HANM. Kane ka komiti ryngkat bad 10 ngut ki dkhot na ki district jong ka jylla ka la shim ïa ka rai bad ban bud dien ïa kine ki issue ba sahteng jong ka seng HANM. Bad ka la shim ruh ïa ka rai ha kane ka sngi ba mynta ba ym dei tang ïa kine ki lai tylli ki issue ki pyndonkam jong ka jaitbynriew. Kata ka mut the Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873 lane ka ILP. Number 2, ka border issue ban pynbeit na pyrshah. Bad number 3 ka long ban pynlong ktien sorkar noh ïa ka ktien Khasi bad Garo ha kane ka jylla jong ngi. Ym dei tang kine lai, hynrei ka seng ka la shim ïa kane ka rai lyngba jong kane ka komiti ban nang bud dien shuh shuh ïa kiwei pat ki issue kiba ktah ïa ka im ka ïap jong ka jaitbynriew. Te ngi namar ngi sngewthuh ba khlem ka komiti, khlem ka jingbud dien, ka mut ka pynsah pynding ïa baroh ki issue jong ka jaitbynriew. Namar ngim lah ban len, ngi kum ki seng balang ngim ju bud dien shuh ïa ki issue jaitbynriew. Khamtam da la don ka jingkhot ïakren jong ka sorkar, de khamtam ba la ïoh shithi na ka sorkar, ngi la ïeh noh ha shatei lynti. Dei na kata ka daw ba haduh kine ki sngi ruh ngim pat ïoh tang kawei ka issue. Te ka HANM CEC da ka jingsngewkit ram, da ka jingsngewkhia ïa ka pateng ka ban sakha ïa ki longdien mandien jong ka jaitbynriew, ka la thaw ïa kane ka komiti kumba nga ong mynne, ka monitoring committee jong ka seng HANM ka long. Kane ka shnat ka long ban bud dien ïa ki issue jong ka jaitbynriew, la dei ha Delhi lane ki issue kiba ïatyngkhuh wat hapoh state la jong. Te namar kata, kane ka komiti ka la rai ban shim khia khnang ba ki mat ki jura, khnang ba ki issue ba kongsan jong jaitbynriew kin urlong noh nangne shakhmat. Bad lyngba jong ka komiti, ka seng ka la shim ïa ka rai, khamtam na la wan phai na Delhi, ba kan ïakynduh ïa baroh ki nongsynshar shnong, ban ïakynduh ïa baroh ki nongïalam seng balang, la dei Ri Lum Khasi lane la dei na Ri Lum Garo, ba ngi dei ban pynsngewthuh, ban pynshai lyngba jong ka komiti, lyngba jong ka komiti, ba ngin hap ban shim khia, ba ngin hap ban ïa mih paidbah, klet shuwa ïa ki lama, klet shuwa ïa ki jingsngew district, klet shuwa ïa ki jingsngew thaiñ, ba ngin ïa mih paidbah, ba ngin ïa pyrkhat rangbah, klet ki jingsngew political party, klet ki jingsngew seng, namar kine ki dei ki issue jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kam dei ka issue jong ka HANM, kam dei ka issue jong ka Khasi Authority, hynrei kane ka dei ka issue kaba donkam jong ka jylla Meghalaya, ka dei ka issue kaba donkam jong ka pateng ka mynsakha jong ka jaitbynriew. Ban mynne ngi la ïathie, ngi la discuss bha hapoh jong ka CEC jong ka seng. Haba ngi peit ïa ka jinglong ka jingman ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, teng teng ha ki kam election, ki kam campaign election kiba dei tang shisien 5 snem, haduh ïa mih u paidbah ba la i shyrkhei, khang ïing lut, khang sem lut, kim tip shuh wat ki pla ka sngi. Kata ruh ka dei ka election kaba tang shisien 5 snem. Te lyngba jong kane ka komiti kaba ka seng ka shna mynta ka sngi ka long, katno tam ïa kine ki issue kiba ktah ïa ka ïap ka im, bad katno tam ïa kine ki issue kiba donkam na bynta ka lawei jong ka jaitbynriew, ka lawei jong ka jylla Meghalaya hi ba kawei.